Kini kalong ka jing pentip ba ka jing khot sngewbha ya fi wei baro ya fi ki bala ban yo snow. Bagata kalong haka arp khunai tarik jong ni bunai December arajar arpulai. Haka por si po ba jimin step. Ka Potternet ministry kan penlong ya ka jing duwai ka bakerpang ka jing duwai ainguh na ka mentau ni usnan. I-invite if ingi khot sngewbha ya fi ya ka ba pinwan hang ni ha apa Nongthymmai Nongkhryiem haka ni ka prayer center jong ka Potternet indon ka jing duwai ainguh ya ka ka ba blay la le how ni usnan baro si usnan ba deng tang khot sngewbha ya fi finiwan pag ni don mentalang haka ni ka jingiaseng jong ka jing ainguh para ka por sau si teng ru kan don pat ka jing ruai ka jing ro ka jing amani lang ba ka jing put ka jing tem ka jing ro ya ka de tang invite if inga khot sngewbha ya fi haka ni ka arpo kundai tarik ni bunai December jar arpulai nadu ka por sipo wajin para ka por sau si teng idon ni ka jingiaseng duwai ka por man step welcome to ka jingiaseng jing ro ka jing mani haka por jan ka sau si teng ublain kor kui fi banga kwilang ti bani fi haka de sing try ka jing sokolor ka fi kublai sibo tip lang iki wei ru pila ban share lang ini ke video namata kita ki wei dah ki bala ban yo snow friend kor kui